Kasinjuk ki samla kathan tinghor, kabla tipkum kagi thamay umuliang, kabla lam khmat u samla pen shai juwal dakhar, mental si palay ka santrik rempang kla plong ya ka rinsan penisam, agar wai ka siaw ka put ka tem, ka shet ka tiu, bat ka sujan dagi kiti, kabla pendan kam dagi tiar, bala shna dagi setili, bat ki diang. Hakatay ka singi ki samla, nang kishnong baper, jang kathan muliang, kila wan manishim benta haka rinsan pen isam haka ba ruai marwe bat ruai kinhun haka sap than pan kilong kami na kashnong tinghor kila wanishim benta ban peni ya ka sap jongki da ka bathan ya ki pla muliang ban than ya ki te ki pla ka jule nadu kilong shwa manshwa bat ya ki te ki pla ka jupanan kam haka ba ai buram haka por badan gilet banyakren kurim shwa banyatho bat ru haka ba let jingo make ha khon kha bat ada ki riu rang ba bat ki riu don buram ki wan ban pet ya ki shnong ki thau bat ki we Tik tang de chamo. Tang đi chăm chua cái đấy khâu khá xì và nghi sư phung hợp bần khò xong ăn chạy dù ní uống và uống giáo bầu và nghi ốm uống giáo bầu và tùm Yo amno. Sur klau kamno. Yo. Kani nagset na dyan siri marang kasi kami mansua juna ka kau ngimasi nagset pati siri pati juk eng Oh. Batal tu. Sam cek lah cek. Bapak tay nang kemana? Kena cek di catang, cek catang. Datang ka. Kena ke sum, ruang, lem cu. Kena ke yang agak pulih. Dan kau Habis basura bang cek. Kaya ay masuk Kanang tagi ni kita pulih ka kanatang mulia ma ini rupiah pandai. Oh hai nong ai mong qua ya yo mala Ung hapok meknya hitik la adon na marba kabak ham yat kadai ha kapor ba pelong katu gajen sen sinat selok ki pastor tingi layo ban than di kini pla ban ai ki pastor barok kat ki ba boy syak jinsen Idon jing tmun em ban penang penhe susu gini kam jung pi. dan ban penroy ban pen yat moy ki pla Teki kat nungut rai bayar than tang ma pi ni dang don su. kidang don coba na ka snong hi baro ni labu ro ya kene ka sengthan ba labu nang na ka snong da ka sing Dia buka dia keteng ba. ni ong bitang da ni seng pla tang ba ka teng ka de ka plan su ong bitang ka plan muliang Mut pi hi kai ro iki we mo. ka ho Tekan uteli kong pila ban tanya ka si sengi. Nada sedang tang. Kano video nda pernah ada than boy. ka do news pa Sementara ka to kan snem pila imang ka juman thanya ni pala to don nem no ka to ki don nem juman toy haba pitanya ni pala.
nadu ba kai ni telah poi haki sang snem bangi latip kani tang ba abangi tanya kani kadang ni cimentan nama ba hakapor ka ba ni so kerdu hakini kini ki benta kamut ba ki adan nokha dan rekam ya kala tang ni la kan dan dia ki ba odan bat ni la pasang ni ban penya yo sha gini ki than jong area jong kemuliang ni bangi penengkam hi kini la ban yo lima kana ka jing tanya jong pihak pila don ang manono ka jing yo jing rap na leng surkar ne leng no khmat ne gi gi na rekam jong surkar yo nama ba kajingyo kelalong tang gunung ngidang atang asin tang iyo tong uksay tang uni uksay bang iyo pan long umda khambha kin uni kumba uni uksay bang ina china yo asam pan di bawah na siya tay mo kaya flash bon to bat ni san long kijam ha long kini bat ki e kin ni san bat kidan ru arja ji balo Kublish boni pi ki press ki media ki belawan sini ka sinong ka jongi ka kidon lightly ka vision ka bangiyo kum ka seng gethumai umuliang ka vision ka de gumne discover develop and demonstrate kamut ha ka tin kasi kamut ngin yet ndeng ila dep yet ndeng ila syam ngin penjeli ngin penbah bat bangin demonstrate kamut ngin penpau perthai ti kani ka jing ai rensan ye ki kun lani ki kun ki nong song snong jong ka than rimuliang hi barok kawai ki badan haka jing khen jungi bat snong garo ki dan kumbasan nyo pusan teli e snong te sapulai teli hadu sapusan teli ki snong kasi di kani ka festival haringkat isketri jongi bat barok ki members tingila aya syong la perkhat bon sen bat kalawan kani ka jingmot hangi bangin ngin sedang ya kani oi kedi ka jing sedang i baret ba bat ki bon ki e ki bam bet biang ten ringila shim kani ka jing karai bangin penlong ba ya kani bat hani ka benta ki don bonjat ka beningkong kalong bangin yet ningkong ya ka bam bakumno umuliang ubam tingila penlong dengan ni ka jingakop syat tenrai muliang bat ka daw bangi penlong kani kalong ndangi syong ya khna bat ki rutuman ma ni labba ka don kata ka jingdo ka bakrau ba ka baban ya kani ka dong ka than de ki post nam ki ba mensua bat ka ba sngo si so snai so molung kalong ba bun sini ki khun kim yo ban bam ja klam da bam choi ki phan namarla de ki bam direct ya ka ja kamut kin bam khambon ma ka quantity de ki pen bam sa do phan long ban te kpo tikin sa ai pat de ka ja din bat koi ka bos tunat kalong ba kim don yo khaw to kamut ka ba boni kamut ki survive ma ki im de bakin da roi parum pare Ritang bakin kamut ki bam ba ki pan klau ki bam ki jingbam ki ba pher ki ba yo hina klau andre ka bos tunat pat kalong ba ka do pat kim ju kerdo ka do marha tu kopor pidang tv ka hunting lani ka jingya set sikar kadang bon te ka do te ki don ba ki ong ka chenor lani hadepe kamut ka do ka pahu ba ka do skai gemta ka do senyang klau ter andre u khau kamut kim don bat ka bon sini ki bam ki ni ki do do wa entah Tika baar kalong ba na lor ka bam ngi don ru ya ka kani ka power mal ni ka power ka ba ngi sutu ba menta ka ni ka ki contemporary music la ni ki western music kila telep no te ka tenrai ka jangi te shwa ba kan do kan dam namar khamtam wat ka pateng ka jangi khamtam ki gen z ka bangi ang ma kinum tip shu re ka tenrai te kum ka seng ngi sokya lor ka ni bat ngila shim ka ni ka kabu bangin penlong ka ni kindon shibet ka power kum ba sausan teli bat ngin dokumen niki om tang ki video an reki ha katok kataru bat ba kenapa kanum yapen kenapa kini ki para ki jongi kin tip ya ketenrai lajang tenalor ka pawar ngin don ruki khanatang kali kalong ka bostunat ba kalong ka barus pa ba ka jat benri jongi bat la de village selangam ruki don la ka jong ka khanatang hangni ha muliang ruki don la ka jong ka khanatang sa boy ki don la ka jong ma tingiru shwa ba kin do kin dam si sin pat ni shongkai bat kiri orang ba kiri teman ki thu khana bat shibit kin sedon sa ka competition ya ka ba kin batai kin ite ki khana ki ba ki long shwa man shwa ki ya kendo namar pindawan hangni de ki arlai post na man shwa ka surok kamdan electricity kamdan ka umbam umdi kamdan kalong bi ko maklaw te ba ki bangilong kum ni kum mangilong ru ka ditang ka jingai ba ka jingker ku ka jong blai bangila ba dong shai de ka jingwan ka gospel ma ka jingwan ka gospel yang katar ngila dokumen ba anda kalawan ka gospel anda kilayalap yu Jesus Christ ka dong ka than ka sedang ban shai ki beriu ki sedang ban ruspa om tang ka mensi men revisi clear okay
haka doro. Ti kita ka de ka jing temu jong ka ni ka festival. Nalor gini gi ba pila